shnong nong stoy kadawa nakabor jong kaan konsep phatok yaw tails na jingim nidawa yagahok jingim ha phatok nidawa nagalyang nungi ka shnong nong stoy nidawa yagahok jingim ha phatok nidawa yagahok mentah kasih ka lai poi trek unai lar arajar poi kilai mi paidbah hasurok ban penpa wijing persha bat penramjur halo ke jingsha penyap dusmon ki arngut ki riew kenthai ba kenthop bi mi places sim nyu panaisnam karta na ka shnong nong stoin bat ka nong tre ki chok i ka samla mai lenti lingdo marshilong na po ka shnong tiu sau west ka sales ha ka te ka sngi la penlong ru ya ka jingya rally ka basdang na ki te ki artli ki shnong ki balai kendo lang ha kanan ba bat peteng ya ka jingya paidbah ha kaleng ka sor nong stoin hadu hayo nong stoin ban penlong ru ya ka jingialang ha ka te ka ya ke jilang paidbah hak te si lapan ya du soda wadem ke shnong nong ston uba s milan lingdo bat kinong kren ki bla ajgan hak te si kenthop uba moonshine dakar soldar ke shnong tiu saw bat ba walam ku par marwan acting soldar ke shnong nong ston kasur ke balami nak te jilang kalong badai ban ay ke jimisha ke bahok dak baset along si jingim yo thrangsnam uba shim ya ke jingim jiki armut ki rukun thai hapo ke shnong nong ston ke bala ja hak afau trik mentau benai akan kapor ni klama pan klam da ay ke jing sneu kajing singaw kulay ya ka team ka jumu ya ka ta special investigation team ka jumu ya ka ba tang hapo sisni duna layo pancam yang me bankang tupar nongri tena kalian jomi ki artificial ni ai kulay kitbong kitrang yu bodang yo ekamet ka bakwat ka bakya Hamtam nida tempat itu ba ondai tangkine bung Kristum kum yu adisni ki por ki bersowan kum kaji ka jat bendiu ki donkam kum yaune USP ubat lai shitom ngak kwa ban ong yapi balok ki basneu dingbai ka kendong ding persawang ki bai sim menta hakane ka rali hakane ka por ka bamata ngak kwa ban ong yapi ko kishnong kithaw ba tongin ay ka jinga trailang ringkat bat ka pulis tipatnan bangin niya ringkat bangin don hakren ka jinga snutu jingmut ringkat nama kadang jinga trailang bat ka pulis tipatnan kan bu jinge yangi ki kun shnong tu kun thaw yangi ka shnong kan bu jingialang yang ini jingialang ki bahasa khamat jam ka shnong bai da baro kinong shnong jam thai nong stoin ngapa ma niko ngapa ma napi bangim la pan kren ane ban ong ha ka tu kasni baja kani ka jingja ka bangim la ban piang ha ka imlang ka salang ha ka shnong ha ka thau ka jungim gum kinong alam shnong nim lai pan kren ha ka tu ka smi namar pan sim kap bat ki jingmut jing perkhat ki kya kata namar kam pat tuja meno ru kani ka jingja ka ba sharkai ka ba mangi kum ka shnong ka ba mangi kum kani ka than ston ka juni nyimpat jubna bat nyimpat julap ba uwei riew ula ban panyap ahar nut mensim nagaju bat hagaju kain nyim yo thya yo dem shu ban ni kwa nagaliang dunga kumno elamba khmat kasnong ibaro kawai nyim yo thya nyim yo dem shu namar ka jingting bat kawai apun pao thi kolong bang nyim yo thya yo dem shu bat nagaliang jonga ringkat bat DSP ki DSP ngong ba la kumno ni dai ban yo kem magdor no kumni hi ya unne isnar bashakai kumta ka dor ba shnong ha ka tu basni kam kwa ban penthut lani interop ya ga jingwat bia lani ga jingto kit investigation jong patna pulit ya unok pria bashakai paidbah baro kador ba shnong ba shnong nong stoin
kapen rem juru pat kapendam mador yau ban krang par nongpri unong peniap uba sher kaitam ubala peniap usmon lemdon jenis nesu ya ki mensin ki bakordor ya ka bamangi ka shnong bat ka than ngimpa julap bat shen ka bakum kane ka jing peniap pa itrim ka shnong ka ting ka smi bat kilong ying apo jo ka shnong ka jungi ngaya thu ya ka jing sisa babu na kilong ying kilong sem ki jungi him ya yo kya shu aga to kami Maria jaga tu ke jinja, ngapwa banong api, ngapwa ban berpau api, hakani kasni, kalong bajin ladang itip, badai mau, bad lada udon asnong, hakatu kasni, ka kabanja, yau, ne nong peniap urung ngimtip, nama kinong shnong, gila dom bat gila bata. Gila dom nomar kinong shnong, gila dom bat gila bitar haju kata bat lesi ladang inyo ha gatu kasni yau ni unong peniap uba sherke lesi wat ibo jong ka ayu himla shu bante lakam ya ka jingdom bat ya ka jing bitar jong pa nyong shnong jong ka shnong nong stoy ka jungi bunta ka shnong nong stoy kadawa nakabor jong kaan pansep phatok yau thrangsna jingim ngidawa ya kahok jingim phatok ngidawa nagaliang nungi ka shnong nong ston ngidawa ya kahok jingim phatok ngidawa ya kahok